megalayapost.news. Kadurbar shnong paham sim next step lingba uba jetwin lingdo kumrong ba shnong kalapan bena ba makan pin sange no ya kejing penyelek kai ya kalaki draw kabelamut ban penyelek kai ha ka arp sautrek jong benai naitung arajar opsan habakren ban ai kejing penshine na kalyang rong ba shnong ba jetwin lingdo olapun pau ba kadurbar shnong hi borok away kadap na kejing songkhya ba ya kalaki draw kabelap penyai na kadurbar shnong lahap ban pin sange no bat ulaya thuru kadau ka bapulong ban pin sange ya kejing penyelek kai ya ketiga laki draw kede namar dan kibriu ki bashim me tiket ban pendi Henry ondala de gapor ban lum no eki kim shim lapan phai satia ya tiket bala debdi leni ke receipt ulai thuru ka jumbom yo lum lut ya kita tiket bala deb bandi leni ke receipt ka dobashnong ka sham jinge ban penyelek ka ya ketika laki draw bade halor kani kanong rem ba ka dobashnong ka manse ban pen bena paj ba no bala ban pen sange no ban penyelek ka ya ketika laki draw ba jet wen ling do ulapun pau ba barok ki bala shim ba thiet ya tiket ba kenam dei ban kuslai na ba ka darbar paham sim kan spen pilot ek pisa syakito ki blat thiet ek tiket para hujuk opor kala kenturu ba kito ki blat thiet tiket bakim dai ban bread yaki namar bakin hab ban wanra ban pinsisha ha ka por baki wan ban shim ya pisa ban ka tarik ban pen phai ka pisa anspan banaling ba ki lat thai kbor ha ka ban kong tam ni nak yang ka bas tong pham sim ni pen pau ka jing se ka baksau ban ni pen tip ke phi baro kinong snong jong kari khasi jentia hak ben kong ka jabas nong pham sim kala don jithmu ban penyai ya kal ke draw na ka dau bamla kiar ngim ban se ban hab ban pensenget no ya kan kal ke draw namar don ki perlok ki jongi ki bashim ke tiket ki ladi tiket de ki klempen phai ka receipt ba ki klempen phai ka pisa de na ka dau ba niwan shmat ban tip chipilang ba kan ka pathai ko bor ya kan ekal ki draw ngin hap an pensenget no tikitu ki blathet ya ka tiket ya ba phimde bandu jingkermen na ka banta ka jongphi ngin pen phai pan ya ka pisa ka jongphi hadin langba ki pathai kubor ka jingkerpat ka jingi na kalyang adar basnong ba phinam tho ya ka jing duna ka jongi ba jingkerpat chapiru ba phinam don ngata mesim khnyo ban kerpat epir ba kajithmu jingi nakane yakane kalki draw nagamta kajing pen bha yaka imlang lang kasnong kajing hindre de lang ba kajing bamla shu pen kian na ba kine kilok ki jor ki ba shim tiket kim shimla pen phai shi tiket te sai sin na ai kuble phi ba finisha kajing sha kajing phi namta ka dorbasnong kajing ba kane gaji spang gaji ka luki draw ba pin air gaji telang ba pinam tho gaji duna gaji ban kerpat ya piru soisin itu kino ki batit etiket ya ba pimde bendu jikiman nakalyang gaji ngin phai ka pesat phi lamba thai kubo ya ka pisa jong phi ki pe ba ki balade thiet ya ka tiket ngin pen phai shapi ba ngin pen tip lamba kilat pathai kubor nang ba phi pimde bendu jikermen bat sumpah kitu bedeng tiket wan nombret mar pin hapra ba tiket ben pi ya kata ka ba phi tit ya tiket kuble shibun megalayapost.news.